Kohan men ko para how try Jesus Christ haga gospel kabamanta kasngi kabangidang shoot yos ngau u Jesu ubo artali ki jingkali ki bakong san ha ki apostol ki jongu klempe bagane kasngi mangi ngide ki apostol ki jongu mangi wei pai wei ngide ki sanran ki jongu ki nong bot ki jongu tekane ka jingkali ka baw kali haga gospel bamanta kasngi u kaliru hanga badhapi ban ngi ngide ban jubab ya kine ki jingkali ki baw Jesu kali ha ki apostol jongu kine ki jingkali kidai kine yaw khon obreu ki ong baw deu e naga gospel jong ya umu Matius kal nong khatlai khan reu du khatlai nang ta pat sakwe pat ga jingkali naga juga gospel bang yas ngau mantan pi pat piong nga deu e kini ki atli ki jingkali kidai ki jingkali ki ba mangingi haban jubab hoi ka jingkali ke benangkong u Jesu kwa ba mangingin jubab yakane Henry ka jingkali ka baar ka bangide ban jubab dalade marwehi ka jingkali ka bau kuli hanga barapi marwei ngide ban jubab kham tame bad kerpang e yakane ka jingkali ka baar pipat piong bangade uwe ngin pet khendiat ka jubab jong ki apostol ki jungu ya kine ki artali ki jingkali ka jingkali ka benangkong ka bau Jesu lakali ha ki apostol ki breu ki ong bau khon breu udeu e ngiyos ngeu ba ki apostol ki jubab ya kane ka jingkali katkum ka jingyos ngeu jungki na ki we pat ki breu ka benangkong ngiyos ngeu ka jubab ba u Jesu udai u Yohanes Baptis ngitip ya kane ke jingkali ya kane ke jubab ke benengkong bau Jesu udai u Yohanes Baptis kane ke jubab kadai ka jubab ka ba u Herod u la aine la ong u Herod u tip ba u Yohanes udai u breu jong u breu bakoj udai u nonge thulupa dei nama takadaw hadin bau yos ngeu chapang u Jesu u Herod uang ba u Jesu udai Yohanes Baptis u Herod dalade umpadio mat umpadio i ya u Jesu umpadio i u Jesu umpadio mat ya ke jingkran jong u Jesu umpadio mat ya ke tagi jiki kampla ne ke jingis nei ne ke jingle jong u Jesu dei nama takadaw uang ba u Yohanes Baptis ula mi pat na ke jingyap kabar pat ngiyos ngeu bagi apostol ki ai ke jubab ba u Jesu udai u Elijah katkum kajing ong jong ki breu hakata kapor ngitip ba u prophet Elijah u Yasrim udan kata ka jing Yasrim bat ka jing im jong u Jesu den mata kadau ba ki breu ki ong ba u Jesu udai u prophet lane u Elijah nang dapat don ki boong bau Jesu udai u Jeremiah ngitip ba u Jeremiah udai u prophet u bakadu haswa ka jingwan jong Mesaya ne haswa ka jingwan jong Jesu den mata kadau ba ki breu ki ong ba udai u Jeremiah bat ki we pat ki ong ba udai unong ye thulupa jong blai udai u balapha da blai banwan ra ya ka khobor ga jong namar kimpas nguthu ya kajing im jong Jesu kimpadio iyo Jesu bat kimpadio mat ya kajing le nekikam jong Jesu mangamapi yola se ngingila ban jubab ha kane kurkom bau Jesu udai ublei bau Jesu udai prophet bau Jesu udai nong hikai Henry u Jesu dalade mandakasngi kwa skotenat ba mangamapi ngin ai kum kine ki jubab Henry ukwa ba mangama pi ngin jubab ya kane ka jingkali pi pat pi ong bangadeu e kane ka jingkali ka ba ngi haban kali dalade marwei bat ngi hab ban jubab sisa dalade marwei kumbau Petrus uang ba mede u Chris u khun u blai ba im Petrus
ujubab ya kene ke jingkeli jong u Jisu namar ba daladehi u Petrus ulayo mat ya kata kajing isne jong Jisu u Petrus dalade ulayo mat ya kata kajing I jong u Jisu u Petrus dalade ha kajing don rengkat jong u badu Jisu ulayo mat ya barok kikam kibabha kiba u Jisu lale ha kajing im kajingu bad ha kajing im jong ki we ki apostol bad kum juru ha kajing im kito ki breu ki bawan shau menta kasngi kohan men ko para lada mangama pingi kwa shisha ban jubab ya kana ka jingkeli ka ba Jisu la bu akhmat jung pi menta ba mau udayu ei mau u Jisu udayu ei ha kajing im jong pi mamarwe u Jisu de ei ha ka jing im jonga bamarwe lada mangama pi ngimpat yo mat yo Jisu ha ka jing im lada mangama pi ngimpat IT yala de hau Jisu lada mangama pi ngimpat laban klet ya kana ka perthei ya ka jing sniu jong kana ka perthei ya ki kam sniu jong kana ka perthei lane ki kam sniu ki bangidan ha ka jing im jongi dalele ngimla ban jubab ya kana ka jing keli manga ngamla ban jubab ya kena ke jingkeli na ke banta jung pi ma pi pimla ban jubab ya kena ke jingkeli na ke banta junga kajing keren junga kajing thuk hana junga kajing yalap ke junga kajing im ke junga kamla yolese ban long ban yarap pi ban jubab ya kena ke jingkeli hanre kajing im jung pi bamarwe kajing ya dei jung pi bamarwe badu Jisu kajing IT telan jong pi bamarwe yala de hau Jisu pila ban jubab ya kane lada shisha ma pi kwa ban jubab hok ya kane ke jingkeli nadu ka danut ke jung pi nadu ka mensim ke jung pi de ban yo mat dala de marwe ya Jisu pi kloin em ko hanmen ko para ban jubab ya kane ke jingkeli lada pi kwa lada pi kloi pi hab ban wan shau Jisu man kasni kumbau Petrus udon rengkat baru Jisu nadu ka klimat kaba ula khot yo nadu ka klimat kaba ula ong ho ya ka jingkhot ka jong trai u Petrus udon rengkat baru Jisu de namar kane ka jing don rengkat ka jong badu Jisu de namar ka jing IT telan yala de how Jisu u yo ya kane ka jubab udan kata kajing slur ban ai ya kene ke jubab ba melong ukris ukono blai medei unong penim medei ublei uba ai yang aka jing ik medei ublei uba ai yang aka jing isne medei ublei ubala penlaji im yang ana kapop medei ublei uba ai yang kita kajing ik kita kajing kerku kajing ei kibangadon kam ha kajing im kajungi kohan men ko para ha kene kesngi ngihab ban yo mat yo Jisu ha kajing im bamarwe kumang ong mene kajing yalap jung lengdo kamla ban kersyane pi yo lese ban yo mat yo Jisu hoj kadon kad benta ka ban kersyane pi kajing yalam imei pa ya pi shau Jisu kadon si benta ban yo mat ban tip yo Jisu yo lesi kajing yalam jong ki parlok ki jong pi ne jong ki nong hi kai jong pi shau Jisu kadon si benta ban yo bapin yo mat yo Jisu Henry kandai persen kadai karai ke jong pi kadai kamon ke jong pi kadai kajing kwa kajing terang jong pi ban yo mat yo Jisu kohan men ko para kumjurung yos ngeu bau Jisu hadin bau la yos ngeu bau Petrus ula jubab ya kene ke jingkeli da ka jing yo mat ka jingu da kata ke jing experience ka jingu dalade badu Jisu bamelong ukres ukono blai beim u Jisu wang yu menta ngante ya kabalang junga halor une mau siang namar ba u Jisu ula yo I ula tip but ula shania hau Petrus den mata kira ong ba menta ngante ya kabalang junga halor une mau siang badu ai utau shabi jong ka himabneng usabi jong kabalang ha u Petrus menta kasni lada mangama pi ngilai yo ya kana ke jubab bau Jisu dei na ka benta junga
Jisu dei haka jing im jenga bamarwei lada mangama pi ngila yo mat shisha yo Jisu lada mangama pi shisha ngil IT la de hau Jisu klempe bu Jisu soong hanga ba de pi menta ngante ya kabalang jenga ha kekerteng jengi iwe peiwe ukhada kekerteng ya pi Matthew ya pi John ya pi Yohanes ya pi ko Lukas ya pi ko kong he ko kong rit Jisu song ngante ya kabalang jenga halor jeng pi de yu mau siang hato shisha habau Jisu ula seng ya kabalang halor ka jeng im ka jenga ha ka jeng long ka jenga ha ka ying ka sem ka jenga hato ngamdon hok ban ra ya kabalang syakmat hato ngamdon hok ban penroy ya kabalang hato ngamdon hok ban penne pensa ya kabalang kane kade ke kamram ke junga ke jungpi ko hanmen ko para lara mangame pi shisha ngi kwa ban penroy ya kabalang ke junga ke jungpi ya kabalang Katolik ke jungi ngi dei ban long kumo Petrus ban yomat ya Jisu klem yomat ya Jisu ngi ngimla ban tei ya kabalang ngi ngimla ban pan priang ya kabalang ke junga ke jungpi ngi yo i hakane ka perthei bamenta kabalang jungi ka yomat shibune gijing shibune gijing tunju shibune gijing shapan rem haki liang baper kiwe ki balang kiwe ki jaj ki persang ban yu roj ban pentron ya ka jing klan jong kabalang junga jungpi ngi dei ban yang scam kumu Petrus ngi dei ban yang scam kumu Petrus habaro kiliang ban long utau mausiang nagbenta kabalang Katolik nagbenta kajing ik kabau trai ulai hangapi nagbenta kajing isnei kaba utrai ulai hangabadapi ko hanmen ko para ko heb hakana ka step kamtame hakana ka sngi kabau Jisu ukhot yang abadapi habau Jisu ukli dalade marwei yang marwei ya pi marwei ya kana ka jingkeli hato piong bangadeu lada manga ngadon em ke jubab ban ai lada pimpat don ne pimpat yo ya kata ke jubab ban jubab dala de marwei da kata ke jing yo mat jung pi yo Jisu kane ka klimat ba ngin sedang no ban wat ya kata ke jubab ke jungi da ke jing yo mat jung yo Jisu wat nom ap shibit ndalawai ke mas wat ap shibit ndalakut kane ke kenta ne wat am la shai ka singi henry ngi de ban sedang ha kane klimat ban wat no ya kata ke jubab ya kane ke jingkeli ke bau Jisu ulabo ngau so jisin ladangi kwa ban yo ya kane ke jubab bau Jisu dei na ke banta ka jing im jung pi bamarwei na ke banta jing im junga bamarwei ngi de ban yo mat dala de ya Jisu kiwe kimla ban yarap epi kiwe kimla ban Kristian pi kiwe kimla ban ai pi Jisu henrei mapi manga marwei ngila ban yomat Jisu den mata kadau hagane kasngi ko hanmen ko para tongin IT yala de hau Jisu teletelan tongin shania ya kabor jong Jisu kumba ula seng ya kabalang halor Petrus Jisu ula sengru ya kabalang kejungu halor jonga jungpi haka jing em kajunga kejungpi haka jing long kajunga kejungpi ngidon kata ka hok ngidon kata ka deity ban pen priang ban penne ban pen scam ban ri kendong ya kane kabalang kabau Jisu ula seng haka jing em kajungi lengba kajing em kababha kajunga kejungpi lengba kajingai kajunga kejungpi lengba kajing IT telitelan jongi yalade hau Jisu and ya Jisu Christ